Nyngkong eh nga ainguh ïa U Blei namar ka jingkyrkhu ka jong U Blei kaba ngi ïoh ïa kane ka por kaba kyrpang ban pynleit jingmut ha kaba ïadei na kane ka ktien ka jong U Blei. Te nga ai khublei ïa phi baroh ki para mynsiem kiba kordor, kiba puson bad kiban pynleit jingmut na kine ki jinghikai jong ka ktien ka jong U Blei. Nga ngeit skhem ngin ïoh mad shibun bah ki jingkyrkhu ha ka jingim ka jong ngi na kane ka ktien ka jong U Blei, kaba long ka ktien kaba im, ka ktien kaba shisha bad kaba kham nep ban ïa kano kano ka waitlam ha liang sopti. Ka bynta kaba ngan wanrah ha kane ka por ka dei ka jingkyrmen hapdeng ki jingïaleh. Ka jingkyrmen hapdeng ki jingïaleh. Ïa kaba la pynshong nongrim na ka kitab Salm ka lynnong ba 42, ka dkhot kaba 5. Ki kyntien kiba ong kumne: Balei pha long kaba la pynnoh, ko ka mynsiem jong nga, bad ba pha pynkhih hapoh jong nga? To kyrmen pha ha U Blei, naba ngan sa ïaroh ïa u pat namar ka jingkhiah ka khmat jong u. Kine ki kyntien kiba u nongrwai Salm u wanrah hangne ki long kiba ai ka jingkyrmen ïa ka jingim ka jong ngi, wat hapdeng ki jingtynjuh, ki jingeh, ki jingïaleh kiba ngi ïakynduh, namar ba ka mynsiem ka jong ngi hi ka thrang tang ïa U Blei uba im. Ka kyntien kyrmen hangne ka long kata ka kyntien kaba lyngkot, hynrei ka dei pat ka ktien kaba don bor bha haduh katta katta. Namar dei ha ka por kaba u briew u la kut lad, u ïohi pat ïa kata ka jingkyrmen. Kane ka pynphaiwak ïa u briew na ki jingeh, ki jingïaleh, bad kumjuh na ka jingdum ban poi sha ka jingshai, ban phai sha U Blei, ban im ka jingim kaba riewblei bad ka jingim kaba shisha. Hooid, na kitab Salm ka lynnong ba 31, ka dkhot kaba 24 ka ong kumne: To long khlaiñ bad to long shlur ka dohnud jong phi, phi baroh kiba kyrmen ha U Trai. Don ki briew kiba pyrkhat ba ka jingkyrmen ka dei tang ka jingsngew, ka emotion. Na ka daw ki sa pyndonkam ba ki ong ba ngi don ïa ka jingsngew kyrmen. Ki wanrah ïa kata ka kyntien kaba ong sngew. Hynrei ka jingkyrmen ka dei ka jingrwai kaba shimet jong ngi bad ka jingkut jingmut kaba shisha ka jong ngi ha U Blei, ba U Blei uba don bor baroh u lah ban leh ïa kiei kiei wat hapdeng ka jingduh jingkyrmen bad wat hapdeng ka jingkut lad. Katkum ka Gospel jong u Mathaios ka lynnong ba 19, ka dkhot kaba 26, U Jisu, te haba u la khmih ïa ki, u la ong ha ki, da ki briew kata ka bym lah, hynrei da U Blei kiei kiei baroh ki long kiba lah. Kiei kiei ki bym i lah lane kiba la i kut lad ha ka jingim ka jong ngi, hynrei ngin kynmaw ba ha U Blei kiei kiei baroh ki long kiba lah bad kiba don ka jingkyrmen kaba khraw ba ngin ïoh ïa kata ka jingjop. Ka jingkyrmen ka dei kata kaba ngi ong jia katba jia, ngin ïaid beit shakhmat, namar ngi tip ba ka jingkyrmen kaba khraw ka don bad ka ap na ka bynta jong ngi. Ngim don ïa kata ka jingtieng lane ka jingkhuslai lane ka jingsngewsyier, namar ka mynsiem ka jong ngi ka kyrmen beit tang ha U Blei uba im bad U Blei uba shisha. Bad ngin ïai kam kynti ha man ka sienjam ha ka jingim ka jong ngi, ngi tip ba U Blei u long u nongïalam, bad man ka sngi ka dei ka sngi kaba la pynlong da U Trai. Ngin kmen bad ngin shad kmen ha ka. Kane ka pynskhem ba U Blei u long u nongïada, bad kane ruh ka pynshai kdar ba ngi don ka jingkyrmen kaba bha ha ki sngi bad ha ki por kiban sa wan. Ka lad ka lynti kaba pynlong ïa ngi ban ïeng skhem hapdeng ki jingïaleh ka dei tang ka jingkyrmen ha U Blei uba im. Haba ngi don ka jingkyrmen ha ka jingim ka jong ngi, kam pher wat la ngi kynduh lane ngi shem ïa ki eriong ki erngit, ïa ki jingat phyllung, namar ba ngi tip ba ngin sngew ïa kata ka jingshai kaba tyngshaiñ bad kaba thaba, namar ka jingkyrmen ka don ha ka jingim ka jong ngi. Wat hapdeng u lyoh uba ïong uba sdang ban tap lup ïa ngi ha u snem uba la dep, bad kumjuh ruh ha kane ka snem kaba mynta. Hooid, haba ngi peit ïa ka pule ka puthi ka jong ki khun ki jong ngi, ïa ka wad kam wad jam, ïa ka koit ka khiah, ka kamai kajih, ka rep ka riang, bad kumjuh ha ka jingshakri ka jong ngi ïa U Blei, i kumba la kut lad, i kumba ym don ei shuh, i kumba la kut kiei kiei baroh. Hynrei nga ngeit skhem ka don ka jingkyrmen kaba khraw. Kane ka dei ka por jong ka jingïaid lynti jong ka jingim ka jong ngi hapdeng ka jingeh bad hapdeng jong ka jingtynjuh kiba bun jait. Ha ha kaba ngi ngi donkam ban ïaid shakhmat. Hooid, ngim tip kiei kiba ngin ïakynduh bad kiei kiba ngin ïashem ha ki por kiban sa wan. Hynrei to ngin long kiba la pynkhreh ban jop ïa ki, tad ynda ngin poi sha kata ka thong kaba long ka jingshai. Ka tynrai jong ka jinglah jong ngi ban ïaishah ban poi sha ka thong ka dei ba ngi don ïa kata ka jingkyrmen ha U Blei uba im, uba lah ban sei ïa ngi na ka pung ktieh ahor bad ba na ka jingdum ngin poi sha kata ka jingshai. Long kumba u briew uba leit ban rung ha kawei ka krem, te katba u dang ïaid ha kata ka krem, u la ïohi ïa kata ka jingitynnad jong kata ka krem, ba u la nang ïaid, nang ïaid bad nang ïaid shakhmat. Ynda u la ïaid kham jngai, u la sdang ban jah lynti na ka jingdum jong kata ka krem. Bad ka jingshai kam lah shuh ban treikam hangta, bad hangta um tip shuh shano un leit, bad u sngew kumba u la kut lad. Bad ka lynti ka jong u ka long kaba um i don lad i don lynti shaei shaei ruh. Ki wan tang ki jingbynñiaw bad ki jingmut jingpyrkhat jong u ruh ki long kiba um nang shuh ban rai kumno kumno ruh. Hynrei u la rai ban ïaid shaphrang, ban wad ïa ki lad ka lynti. Kumta u la ïaid suki jai pa jai ban tere ïa kata ka lynti kaba dum ha kaba u ïaid, khatduh u ïohi ïa ita i jingshai iba rit, bad u la bud beit ïa ita i jingshai. Khatduh ïa wai u la lait na kata ka krem kaba dum. Une u briew u don ïa ka jingkyrmen ban lait na kane ka krem, wat hapdeng ka jingkut lad. U thom ïa kita ki jingeh ki jingleh, ha kaba kut u ïoh ïa ka jingjop. Jeremiah ka lynnong ba 29, ka dkhot ba 11, ka ong, naba nga tip ïa ki jingmut kiba nga pyrkhat shaphang jong phi, ong U Trai, ki jingmut ka jingsuk keiñ, te ym ki jong ka jingsniew, ban ai ka jingkyrmen ïa phi ha ka por ba kut jong phi. Ka jingkyrmen ka wanrah ïa ka jingjop, bad ka beh noh ïa ka jingkhuslai, ïa ki jingartatien, bad ïa baroh ki jingduh jingkyrmen. U Blei u don ka jingthmu kaba bha haba ngi ïakynduh ïa kum kine ki jait jingeh ha ka lynti ïaid ka jingim ka jong ngi. To ngin pyntreikam ïa ka jingkyrmen ka jong ngi ha U Blei uba im. Lada ngi pyntreikam ïa ka kum ki bangeit, kane kan wanrah ïa kata ka jingshlur ha kaba ngin ym don kano kano ka jingtieng lane ka jingsyier ha ka jingïaid lynti ha kane ka pyrthei kaba dap tang da ka jingdum. To ngin kyrmen ba dei tang kito kiba ap kyrmen ne ap khmih lynti ha U Trai kiban ïoh mad ïa ka jingpynthymmai bor. Katkum kitab Isaïah ka lynnong ba 40, ka dkhot kaba 31. To U Blei un kyrkhu ïa kine ki kyntien baroh bad kumjuh ruh na ka bynta ka jong ngi iwei pa iwei kiba sngap bad kiba pynleit jingmut ban shahshkor ïa kine ki jinghikai. Nga ngeit ngin ïoh shibun ki jingmyntoi ïa ka jingim jong ngi, bad to ngin long ki briew kiba ïeng skhem bad kiba shaniah skhem ha U Blei, bad kiba don ka jingkyrmen kaba bha wat hapdeng ki jingeh kiba ngi mad bad ngi ïakynduh. To U Blei un kyrkhu. Amen.